amene jong gram ba John kiri rangba kebala kham yaw karta kebala John benta na do kapor bikilai ki hill street bat kelong ba arden ngem pat juyo I yaga jingitli jonga jaj penriu nado kapor bingi ki hill street hado kum gani ka jingitli kelong kublai shibun yapi ka voice of the people party bapila khot yaga jingitli jonga jaj penriu bat shisha mentangli yaga ta jingitli bagala wonder apne ukhenrem upnar uboy uwar umaramul lingam baginong kawai ga jaj penriu ko kipat ba bat kum gi nangalam joka voice of the people party abangi kendo yeki war abangi kendo yeki boy abangi kendo yeki maram abangi kendo yeki penar ngihi kairo yeki banalor ka ktien snong ka jongki kitairu banang ya ka ktien preng jonga jaj penriu ka bangi ong ka ktien sora kanang bagata ka jingitli kanawan tur nagasni shagasni ka politics ka jungi kamdai ka politics jonga jing penjot ka jing penpra ka politics ka jungi kariban taipat ya ka jaj penriu ban lum ban lang ban hikai ban yalam yo patba oi jongi o ngada smoke men ngalong ba smoke men tam habangai I ya ka jinglong kawai jonga jaj penriu bat ka jing start ka jing shampang ka bo patba ulai pini hagani ka por ka bamata boleh shibun ya ka jing ai men sim ka jing iparo